ka Block Mission Management Unit ka MSRLS NRLM ka Mokrawat CNRD Block benta kesngi kila penlong ya ka Convergence Camp ni CC ka bade ka jinge senrop lang jong kitna sarkar baper ha Community Hall Jakrem ban ai jing mentoy yaki pat ba nong shong shinong ha ka ban penrung kerteng na ka banta u adhar ka Ishram ka National Social Assistance Program NSAP ka Meghalaya Health Insurance Scheme MHIS ka Social Security Scheme PMJ JBY PMSBY APY KCC Loan DDU GKY but QA ha kenigesgi uba WBM ADC but Project Director DRDA Southwest Council District Maukrawan ulalong ukongsan but uba ai lauriniang BDO Maukrawan CNRD Block ulalong usembut kongsan ha ka nigisngi ki bre ki balayo ban penrung kerteng ha ki scheme baper ki kentup ha ka MHIS life laingot ha ka Ishram Henry Pusan ngot ha ka pension elderly khat saw ngot ha ka widow pension iwe ha ka disability pension kendai ngot ki bapli account chmai ha ka MRB ki long saw ngot ki bapan chmai ATM ki long life nyaw ngot ha ka PMSBY lai ngot KCC loan khat ar ngot SMS alert nyaw ngot but Aadhaar enrollment Henry fu arngut ha kani gisgi nalor jong ukongsan ba WBM kiwe pat kibal ai jingkren ki kenthop yaw ba ai lauriniang BDO Maukrawan CNRD Block kakong ke khasentiu branch manager ka Meghalaya Rural Bank Maukrawan kakong S yaw pniaw branch manager MCAB Maukrawan uba case naitang DPM DRDA kakong Brilliant Marwen DPM MHIS Maukrawan bat kiwe pan ai nuksa mata pide nang sujan te hatu ka jing pendap pi ai la ai ong ai kan ayaran ai la ai farmer te da de perwan jingrap uwan do mokhiu te pine sujan do mokhiu ka bom la long ta song a sarkar bit na sujan la ka ai bupukhu te senge khnyum sarkar penbiang mai la jong ki jiron kam ka por ba pi pendap kani ka jia ba kham tam ka por tho sun so na lap ki jia begini te husiar ba ban pendap be ke ke ba fitre ha ka por ba fi register balai pha register ki isram namar ba kidon ki jing ko bala jia ka por lockdown kawan kani ki emergency case ka ba lockdown bar khoj banai jingerap ki bru la chem jing kumta le se na kani ka daw ka sarkar ka bu ka penmi ya kani ka isram portal ba pinlong member ha kani ka MBOC pihak ban pendap form of office jungi pin yo ID but pin ai ka contribution ane kata ke jingno snyang ka basan ka si banai ru ko ka si snem kita ke jing mentoy te pin sawan of office labor yang mentang idang elek kat bala ban penbiang ke jingnon kam of office nomor 4 biang lot tele se ha upanai April insyaallah ban penbiang lot ya ke jingnon kam kabaki pai baki wan ban ni le kat bala ban ra ya office syaka jaka ka khamlong bedeng ban khamlong suk ya pi pai ba ban wan si office ngire ban story kon samla jongi ngire ban hikai ngire ban sneng ngire ban kentu iki pakin chemi ni ka bu ri kalat hakaban light training ban sengkam la jong naman ni sotu ba ban ye pe tang kam sarkar kalong pe te ngana pun ketensi pune namar kapor kala yai step te kumbaga mune singa bahaban perseperangan ni kapor kaba ngila yai hakne ko Jakrem cluster kumbalong ko ni ke pilot cluster hakba pentre kami ke convergent mode bangakmilanti balang bagane program ki nang susno hakne ke Jakrem kire banlong 100% Aadhaar enrollment kire banlong kibara register kibara enroll hagi skim ko fair jo sarkar ya gitu kibare hok banyo ngakan tu ya ki self groups hagne kesnong ya ki village implement council hagne kesnong kador basnong bakin ye trai kam rekar kini snok tilang khnang ba barok ki nong song kibare hok kireban yo benta hagini ki program hagini ki sing baper jo bisnang ban wanra ya korek par ban wanra ya korek ya kayo kot hake nak salang ko boleh sipun habanganya punong ramai gaji om kan syuk mano ban
ai ka bang kasala ni ka pisa pilai na kabanta jengki sa kidang kena mo iba katras nem apos nem apsat nem lapsat nem di kilong tuwi iba namlu kajing mo ci perham di kila banwan apply na kabanta ka ni NFBS katras nem sejrong na island na kabanta ka ni NFBS but yang ikut kipadon bahan na kabanta ka ni NFBS kaya po aban stress pa papinya mablem Kabanikong habyo ya ka death certificate jong uto unong kamay ubalaya ubalakha. Kabaar pidey bagyo pidey bagyo sumar bagyo bagyo tholem ka ipek jong tunong kha uron kamte. Mong talong ka kabadon kamba ngingim yo la bang enroll na kadaw ba iya bret pathali ikot islangim tipsyu shano tam shula pang ko ngim tipsyu na marka ka jingong dini kipriyo mo tam ka jing sosi ero ka no tisano ngi lu ya lang tadi kot islam kani bijing temu jong gajing penlong ye ni kasngi gade nam taka convergence kepada gajing trilang ladani penkala tin kasi mat kadungsa ka baba kabangi lesing la banyo kalong leng ba gajing isong jongi ya kani ka hol kani ka convergence mani ongno kade gajing trilang jong skim sis paski kade gajing trilang jong skim jong gamli ben burom jongi maka de gajing trilang jong ka nerlem na po sinadi blok ke jongi mat ngiyo ya kadi ka hol ya ka bale se namla banyo la da kade tang na ko ing skim ngiso thu ka tamo kum ki pai pa nong snong jong snong jakra Tiskoi pada ke bide pengikran ya ke kentin convergence kemud bahkan ni ke program ke jongi ke porket idon mentang ni nagal yang juga district administration nagal yang juga blok nagal yang juga department bopher ka jikmu jonga convergence ke longban banle ya kanu ke benta dak bai trilang idon ni ki bangs ki jongi ke penirap le sinam taka financial inclusion ban penyo yangi iki account jongi ban ki wei ki bang idon kam ban keli bede berkembang nang tangi don ru ebede ke labor department gidan ke Aadhaar enrollment ru gidan ke MSS bat ki wei lesi ki ba sibun ki services ngindon lang ba jong ni ngesngi ti ko malawang dadu menteri por pengisang ni ke program kolong baladangi hapan le semua kuruan lesi ban le Aadhaar iwan faino nilai selesai ke ski ban le MSS MSIS ngod manong tiga wan faino nang tangi le biak ke ski ban beli bang account wan faino tiga kata ya ke ski ke jongi ke taro ke bai kali ka pisa kata ka jongi jantre abang ya don nak ni kasni barok khat ki gilan department ki bangi ya don benta tidak sekan safe kan penduna ya kapor buatkan airu yangi la se ya ke jimon toy ka balong aku bo snong na jongi tikata ka diga jing temu jong ka convergence mun ngia la malah lagi na convergence ka don ka jing feel and ka jing doko jing terkam mo la singila ban i ki por menta don ki surok ki balasna bahana ka jong pilu di department tina marbag la singi haban ai sai ga jiji am ta tele si ki haban tino itu ki banta jong surok kon pai ki pat siliang kadon ga jing pom itna su jong tu surok kadon ga jing du no jong tu jaga bati tere dale lang ju ka por le se lawan pen kum kita te le se kum ki ki jing nong kan dong ka mingidon mo ha jakrem ngidon itu ki jing nong kan dong itu ki ngimong su jing du ki ku ngimong ki jing du itu ki yang pi mi wai ji ti ki turu la le convergence singkat ba skim sis pasi tinggi le lang ju ka por ke apor pa yo ka skim yin ngi ay babalaro na spaski kanang mi trilang ha ju ka por tiga jek tuwi jong ka convergence kalong bang ngi trilang namata ka jingwan ra ya ka jingbel jingbiang da bang ya perkhat lang na lu ningkom kilan department ski be tengku ya kata kakam tiladang ya kren ka ski spaski kemut kalong ba kidu department sa kalong habang itrei ya ka check down la bang itrei ya ki kanal la bang itrei ki surok bang itrei ki shed kemut ba ni hab ban trilang pat kata ke department ka be benta ke ti khnang ba kam na dei than ong ba kini rap pisah yang ka jemut ka lomba kini rap kam tam ya ka puj ka bor ka jing start ka ba kum kitu ki department hidon kam ka wei takada midan jene ka convergence kam ne babaro kini ki scheme jo line department per ni dan lam ban yo ya ka jing shai ka ba ka wei ka ban jidan kam na ka wei ka liang shawi ka liang tang mila ra ya ka roi ka par ha ka imlang ka salam jongi te na ka liang jonga dada idan kenu ke jing shai ka bisau bagi dan kam te menta ka si long ka la ka ba nyad ba la ban kli baro ban shai ke jing e ani ginu ke jing dan kam jong pi balada omde hangneru la wan office chom block te ginu jing e ni la ban ya pen pet
ngisatong ba kani ka scheme na ka office dumi ka ba la ba penyokam ya kikena ba dan ni aja kerapro nilak don kikena tu ba yalet ya training di boker kani ka DDU jikwai kesedang nadu arhajar kat nrio hakani ka jelam Meghalaya bat menta bidang yak sakran nakani ka office ke chungi ban penyak ke ni skim te tak hundiat nomor ba ya bon penyekran ru ngadumlah ban batai lut baro ngacu ai kan kimat ba kongsan kabading kong he kani ke skim ye pe ye ki priu ki badan hapo snong no pendong ki baha hapo ka BPL ba ngin yarap iki bangin ai training iki kanang bakin yo ka training ka babha ba kumjuru bangila bankenyo kam iki saki company boker kom haka sarkar nomor bun ba mut ba hong bankenyo kam kidang tharai ba nila bankenyo kam ka kam sarkar ndrei nila bankenyo kam iki haki company boker pan omru hakani kejela Meghalaya yang 4 lakh kontak kam iki ndrei ni thak iki haki company kibangi la yate na ka sarkar hi na ka sarkar jela bat kani ka office ko chumi ka badai jo ka State Institute of Rural Development bangin penyo kam ni ki thana anda la yate training ki bunjan ki training ndrei ki mat ko kongsan kilong ba ni dan kam ye ki thana kiba omlet school show omdai bakim tre kon pulih ndrei bakim la su na ye nasem bakin tershan ye ki khna bakin lit school bakin bekeu ya kecing tip na ye kecing pulih ke jomki